Dak ba pensyong nong rim bala yok pediang yaki jingujor na ki nong shong shnong ha West Giant Hills District ba ki nong kit kam ka National People's Party ki Ïalam Bakla yaki pajba Halor ka Skhim Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin PMAY-G kala penlong yaka hinyo trap Integrated Territorial Organization Shillong City banbu dak jingujor ha Office BDR Tiwari IAS ubadairu Chief Electoral Officer ka Jala Meghalaya ha ka step ka khatnyo tarik rempang arja arpusan. Henry, namar ka jingbam don u CEO ka sengkal IT no ya ka shiti ha personal assistant jong u. Habakran sikilat pathay kubor usamla balajet Kyrwoh General Secretary ulak Kynnoh ba don kinongkit kam ka NPP ke Ïalam Bakla ya ki pajba lingba ka Skhim PMAY-G baki day ban tap ya ka vote ha kertong ka party knang ba ka kerteng jong ki kan mi ha kani ka Skhim. Ulaong, makani ka jingle ka long ka pen Kenya ka Model Code of Conduct bat ka bamla ban pediang. Ulaong ru bana ka liang ka bor badai pet kadai panle ya ka badon kam khnang bakum kini ki jingja kenom jia nang ni sakhma te ngi kum ka Neutral Integrated Territorial Organization wah mata sing awan mata sing ne po additional secretary ban kendo ya BDR Tiwari le setang ba umdan pan te ka jingwan jongi mata ka singiru kolong ba ngiwan bu complain ka formal complaint against kini ki party workers shani po West Giant Hills lamar balay dagani ka Skhim PMAY-G kani ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin te dagani ka Skhim ki penbit ki breu ba fide ban tap kita ki candidate jong ki ada fitap kini te ka kerteng jong firu kan mi EA hapo jong kani ka PMAY-G bat artaru kinyo preference ru nang tapat ki hablek mi ru shu MLA ban yo ya kani ka Skhim te kani ka long ka gross violation ya ka Model Code of Conduct jong ka Election Commission of India ro te ka long ba hakata kan nong rem hingi wan ta ka singi hang ne ban bu kani ka formal complaint amar balik shani siya po West Giant Hills kani labon ki complain iyo ki complain na ki pajba himo ki phone hi ki pajba kaja ta te ka de shisha na amba mo ke ka bakita ki Skhim bang iyo lamba jong ki MLA andre kat kum ngin dapen syai pat ka PMAY-G kamdera ka Skhim bawan ka centrally kamdera ka state funded scheme andre ka di centrally funded scheme de ki ya kanero kadan la kajong ka rukom trekam ka rukom sami ki beneficiary segini ki ya kani ka Skhim de andre hangne pat ngilap bang iyo sngo mo ba kidan kita ki breu baki pen thame ki breu kata ka rukom ba lada fitap yang ngin yo mta fin yo kita ki benefit ke tik kita kan ke parti yo balik umna katkum ka jing complain ki breu ni yo complain ni ki breu ka long ba kidai hi napo ka ruling party kata ka long ba ke NPP hi kita kaigating kuat tu pai ma nakaliang juni te lada ka de ka rumors ru ni ka ba kum kani ka jat kam de bandan dah khanang ba ki paj baru ki de ban sotho ba kani ka Skhim kam de ka ba ka de ba ki dapet ba lada fitap vote yanu ru finyo kani ka Skhim hanrai kani ka Skhim ka long be ya baro khot ya ubaduk wi basuk ya bu ta baro khot ki de ban yo kani ka Skhim kham tam le sha po ki thain nong kondong le mo te nakaliang jung ni rung ikwa hi lada kalitang ka allegations nakaliang jung ipay baro ng ikwa yu chief electoral officer but pet investigate ya kani ka matter kadang ba nila ban ensure ya kata ka free fair and clean election Habatin pet bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya